Kangdam ke China ya ka wa Brahmaputra bat kanekan penmi ya ka Cingma ha kari India bat kari Bangladesh kane kalong penban kalenti ka batmai kum katma ha Asia kecing kan at halor kadam jong ka Brahmaputra kalain ka batmai juga san hima sima kadang mi hasau Asia ha ka khendau nreling ba kiwa ka China kelas dang panchnai kadam elektrik ka bahetam ha ka perthei bat ka badon jia kaja ha ka wa yarlung sangpo ka balatip kum ka wa Brahmaputra handia kabala penmi ya ka jing sokhya habro atli kiri ka India bat ka Bangladesh ya kena ka projek ka bahebha ka ba songdor palat khat arlak klur tingka la pri paj ba do mentirang ba do jong ka China uli kyang balasnai ka haniang chi ka bajingai tang lai po kilometer na khapot ka India ha Arunachal Pradesh ya kene kadam lasna krejben jong ka yarlung sangpo ka jaka ka bakawa ka sim ya ka yutons ka bapla suapan rung sig jaka jong kari India kane kathan kalong ka badon ka cingki jumai bat kiriu start khendau kila ai kerteng ya ka kum ka bompor jong ka kolsor khendau namar ka cinglong baciliu jong ka ha ka mariang bat ka cingkala ha ka sain perthei ondala dia pendam kane kadam kan penduna ya barok ki project penmi boarding ki badon lupa kan thop ya ka 3 Georges Dam jong ka China hi kane ka project penmi boarding ultra mega kan thop ya pratli ki jaka penmi boarding ki bahe bat ka jing penmi boarding ka bala penya solang kan dong lai 4 bilion kilowatt kenta manau snem ka jing theu ka ban penlong ya ka kum ka telong boarding ka bahe tam ha ka prathei hangne kendon katto kane ki jing kta lingba ka te kadam kabaningkong kacing kta ya kamariang bat karep karyang ka projek kala ban penkala ya kacing tuj ka bakan jamariang ban penthot ya karep karyang ka de bat kicing thau ba ha ha kaleng ka than chatela mengi jong kari India bat kari Bangladesh kabaar kacing penon kam mi kitiatma kiriu sampang kenthop yo sumbot bari barem jong kari India usiam saran ki maham baka China kala ban penon kam ya ka kum ka atiartma hagi por badon jing ban pelaj wak ne bat ya jing tuj ka kabalong kum ka jing penjulor ki banta jong ka India kabala ban penmi ya ka jing kabalai ka jing bom syai ka China kamdon kano ka jing te ka bate song bat ka India ne ka Bangladesh ka ba penlong ye ka jing sam jing tip ka por ba shisha ka baduna bat ka ba la ban shania kat kum ka jing jong Dr. Brahma Chelani unong perkhat ba ponam kamadan tma batmai jong ka Asia ka China ka penlong tiare ka da ka basnai kidam hakiwa bayat leng ba kipot klem kano ka jing mer jing mut ka ba penlong ye ka kum ka jing penmi ye ka jing le ha kalawai ka India kala penpau syai ya ki jing sokhya ki jing lang jong ki arliang mamla bat kat ba ka China kala jubam baka tega project kan kta iki ki batu sepowa kan dia kadang artatin menteri rang ba ka Arunachal Pradesh upema khandu ulama ham baka jingmi kan san jong ka kala ban penduk ja ya ka them siang ha ka ba ula khot ya ka tega jingte ka bala ban long ubom hydrological ka Brahmaputra kami na kilom siam jong kilom Kailash bat kangam hadu san hajar meter khan 1000 phot ka jingjrong lingba kilom Himalaya ka ba penmi ya ka bor mariang ka ba krau bat ka jinglong jingman jong ka mariang ka jaka kadon hakilan jong ka jingtua jong ka khendau bat ka jingte kadam ka ba he angne ka bu ya ka jingma ka ba krau lada ja ka jing khnyu jumai kawan lese kadam kan satwa kiriu sampang ye kamariang ki mahamru baka ka project kala ban penjulor chunom ya ka jing ruspa jong ki jing thau ba jong kilom Himalaya mingi kabadon da ki spa tali ki ja jing thau ki bala jan do jan kan thop yo red panda bat usno lipan
ka India kalapan embiang ialah ka jong ka siang upar multipurpose project ka bala terwa pan penmi ya ka boarding ka bakat we hajar megawatt ka batmu banbu ya ka hok pendon kam kat kum ka an jong ka perthai rai ka jing persya jo kinong song snong namar ka jing sokhya ka mariang bat ka jing sya pen kendria jaka kalapan sange ya ka project nalor kata ka India kanapan klan ka jing pej penia ya ka da kisah telain bat ka jing ya dai arliang mamla bat ka Bangladesh pan pen klan ka jing trelang hakithan alor ka jing penia ya ka ling ba ki pon kane kadam kalong tang ka wei ka banta jong ka buit trekam ka bakham jeliu jong ka China ban sensyar ya ka kari ka sensyar ya ki kle jong ki babon ki wa ba Asia kan thop ya ka Mekong Irawadi Salwin bat Sutlej da ka batei ki jingte ba shalor jong ka wa ha ka wei ka liang ka China ka penwandur thmai ka san perthei haka than bat ka tuklar ye ki jingdon jong ka perthei kat kum ka jingkhen ya ka ha ka perthei jo snam arjar phosau palat san 4% ne kinong song snong jong ka Asia ha ka be dei bat ka ka ba pen kiu ka jingma ne ki jingale ki ba ya dei bat ka kane ka project ka pen I ya ka jingkala ha ka jing hikai thmu jong ka China ha ka ba ki jingte kim dei tang ha ka yo ka kot ndai ka dei ro ka tiar ha ka san perthei ka India menta ka dei ban penlai jingmot haki kadam jong ka China ha Brahma Putra kolong ka ba khampalan banyak ka kam shna jing shna ka ba khrau ka dei ka jing pen bethei ka ba kongsan ha ka than ka bala syak tak lupa ha ki jing ka ja khapot bat ka kala ban kelalong sian kaput ka bajilu tam jong ke Asia na ka banta ka India bat ka Bangladesh kalenti ka basya khmat kadawai ka jing dei ka ba perking ki jing te ki bala ban khon bat ka jing trelang ha ki than ban kiar na ka lawei ha ka ba kiwa kin kelalong ki tiar ye le